Banang penlong susu ia kipat ba ban tip syai sepang jing temu jong sarkar India ban rat ding khong no ia jing pang tuberculosis lane ke belo jukot pai ba kum jing pang TB ne ke singi kata ka khatsau tarik urisau arhajar arpuar ka office jong district tuberculosis officer ha ka jing trelang bat ka PHC bernihat kila penlong de ke jing ia pai ba hasilong bernihat bat hasil ter jong surok ba hathan bernihat Daki sepak ngut kipai ba kilawan bani Shimbenta ha kene rally ha kabalawan bani Shimbenta lang ru dagi kena school jong ka Moonlight Secondary School Bernihan ki kena school jong Don Bosco Higher Secondary School ki Nohikai School ikong Tracy Khar Kamni ki nong Trey Asha ki nong Trey ki Bhakmat jong ka tanat ka koi ka khya kentup bi ki nong Trey jong ka PHC na Bernihan Ha ba ai jingkran ban pensyai pai ba nagaliang jong ikong ITIS Mukti ibri supervisor ka PHC Bernihan ilong balada ki don kita kishin kum ngejerho lane ka jerho ba mi snam ka jing shitmet ka jing post app ha ka por man mit bat kiwe om dei ban buri lane ban ngole rany henry de ban lek wood ban pates ha ki jika ai jing sumar ki ba khamjan bat ki nong tre jong ka koi ki khya kin la bat nai ki jing sumar ka ba kloi TV हारेगा देश जीतेगा TV हारेगा देश जीतेगा TV हारेगा देश जीतेगा TV हारेगा देश जीतेगा yang kecil mati ni TV together TV together TV हारेगा देश जीतेगा Testing is simple. What is it? Yang kecil TV. What is it? Yang kecil TV. What is it? Yang kecil TV. Let's end. Let's end. TV together. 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 Laban Sumar! Laban Sumar! Laban Sumar! Ki pai ba ki sai ngek bi ya kane andre ke dei ka jingpang ka ba laban de sa kapor ba biang ba kan airu ya kane ka treatment ba ka dei ka ba sokro ya pi bandi ya kane ka dawai namar balai ya kini ki dawai oi ndala dep test ndala dep ai ka dawai ke ai ka dawai ka ba dei ban ai ya pi ba ngila ru ban ai lang ba kini ki jong ki asha ki jongi ki bedan ha kisnom Bati asyaru kita rengkat bangi hang kene kapor nak minta rally ke jongi bat ki ai ya kini ki dawai hakiyen ki sem ki jongpi bat anda pelayo ya kene ka jimpang TV ada wei na peden ki longging lam sem ki yo ya kene ka jimpang TV ni syai kasru ya ki wei pede ki bapang hakiyen ki sem ki jongpi namar bale ngi ko aban pencikina ba kene ka jimpang hato kala ya biet na am bat ki wei ki bahayeng hasem bat kamtami ki kenarit ya kataru ni shaila bat lada kimpat yo ya kena ke jingpang ru kimpat dia biat ru ni ya ki ya kata ke jingpang banya da ya ki na kena ka jingpang TV bat kena ke jingpang TV gila ru ban ya ban kier na kena ke jingpang ban lai na kena ke jingpang TV da kaba ngilong ki brio ki ba lekut ngilong ki brio ki ba pikir bat kumno ngila ban long ki brio ki pikir along ba da pila jerho di shitmet bat isya ka pormen mit bat ro ring swai bat ke jikia jompi kala ban hier bat ka donro ka jingker ho jompi ka ba Vietnam bat ka ba Vietnam ro de kini ki rong ki dak kisien jom ka ne ka jingpang ban lada pilap kum ka ni tang ka jero ro lada empat Vietnam makana ro tang ka jero ka jingship pidan men batis ngotrat swai wala ka porba biang sa ka PHC bangin yo bates ya ka terka ka jongpi balang ba ka na ka jingtes jong ka ka nila ban lab yo ne uknyang jingpang
Polo ni Santau Wad Ado menta kinanggan kinongpang TV kabadi dawai TV nang tayo na po Bernihat PHC. Dengi bakawapon ba tiling ba kani kajing ay awal kajing keren jong ises benta ngangit scam makumra alam ka kubor. Siya kiway ki benta ki parlok ki marjan marpa ki baying basem ki parasnong para tao bandra ya kani kubor banya tu sapang kani kajing pang TV lada sumar kalong ka mamahado kata-kata bakala banya bet way na way pan. Sumar bakala ban penjam kloy batla bandi dawai ula bila banyo ay na po PHC bat kerkom di dawai kala belong hai por ibalengkot kala belong riu benai kala belong kendai benai bat kala belong khatra benai kita lagi jong benta jong jimpang TV bat ngangit scam balung ba kani ke kubur ke ba pila yosno halem syakiwai pat kibahing bahasem bat ke bakam kong san susu laradan mano kita kibadan kita dak mission kajing jerho ke bapalat artayo kajing Sokret kemat, kajing bom tengan, bat kajing kasap, agak pormen mit, kini saudari kita kisah kebalai le selak bandai. 4 penting kerapat, ndre hak banle pat ya kita sekibadan kamar ni apa Bernihat PHC kita ka sumar kebajan tamban lap penting kena la une kadan ya kata kajing pang TV.